To mentagis ni ngadone kaban tengbiang yagani ke jing hikai kaba ngala keren menta arlaisin but mentagis ni ngakwa ngan ai biang yagani ka jing hikai bede ba jing ia ngani ai bitang yagani khnang ba ka nga ai link khot ka khnang ba kanwan ra ka jing shai fi la da fidei ki besngap tistai ka namala da bisngap tang ka we pinum da sututan Harala pisngap ka way din ka way gani ka jing IA. Kanya rap ya piba pinsnut ho ya karukom shikri. Lani hakano karukom ni don menta hakani ka ya jong ka jing IA. Ngakwa ikatabang hikai knang mapinsnut ho ya gani ka ya jong ka jing IA ka bangiem. Namar ngayo I ba shibon ba kibriyo kiba ongno kiba pli kiba shikri yo try daga donot ka bobek. Ray kidan na pleng ka jaka gaba agaba kadan ka jingbam biang yagar kom snot ho yagan ka jing ia mayo iba kidan ki priyo ki ba pershangi ka ban hikai yaga jing ia tang agar kom ka batang ha kawai ka benta ba ka ta dai tang ha ka jide ba jing penem hare ki klam tip bang idon menta ban runglut shagan ka jaka jong ka jing ia ha ka bang yan tengah kwa menta ki sngi bangan pin ibiang ifi na ka ktien ka jong play Haga jing day bat kani ka jing IA ka jong blay. Fi kani ka jing IA ka jong blay ka kraw hadu kata. Kat hadu ba uyanis abo tho agus kitab jong uyanis ka lanang ka beningkong. Fi yu I abo tho ya kani uda penan kam da tu ktien wang mau ang Moses ya ka hukum la aidaw Moses. Henry ka jing IA bat ka jing shisha ki wandaw Jesus Christ. Ya kata ka jing IA ka bada kat ka jing IA. Fi kata ka ktien ka baong ka bada kat ka jing IA. Ma napipet bahayo abso Paul penan kam da ka ktien ka jing kenray jong ka jing IA. Kidan ki jaka ki penan kam ha ka jing bon jong ka jing IA. Fi day na kata ka daw napipuli bahayo abso Paul wang ngam simpen le no ye kiri ke jing ai ke jong play balai namar kidan ki brio ki ba klem yo jing hikai ki ba pli kidan ga jaka ga ba kim de snot ho ye ke jing ai dan le ki bam da pli jing mo ru ke jing ai dan ru ka ba kham shu ke ta ga dai ba kim te ru ke jing ai but ki snot nat ru wat ye ka ban hikai biang ye ke jing le but ye ga hukum ha ga jing em joki the day na kata daw ni pa ga jaka ga bang excited ni khun ngim pa sinoro ni pa ga problem ka ba but kani ga dai jingi kai ka bang akwa findas ngap ba da penai jingmat namar kani ka bangan kren men taga sngi nga ai kertangi ka jing ia but ki jingbam jingdi ka jing ia ka jong play lembat ki jingbam jingdi kat bala nanyale ban hikai fi yakani namal ngayo snow don shibun ba gibrio ki ba phone shanga le singala banong daga jingi shem daga jingi kendoro nga habban jubab gibrio yakani fi na magitan gibrio ba kli nga kalong ban ba am kumta fi ngi shakri yo play ni poy hakada ban dah bangi kwa ban shakri yu play ngam ban ram kadai ka jing kwa ban le yu ka ka ba pin sko ba yu play ngim kwa ban le ka no ka ban pin so si yu play ngim kwa ban le ka no ka ban lo persha yu play bat ka ban long mo ka jing yele persha naka ka daw ngayo ki priyo ka pli daga donot ka ba bet ka ba khoi ki kli long ne man bam ka ta long ne man ban bam ka ta ka jing kli ba ngayo malaka bor bat ngakwa hangni bangan hikai finamala dengan siong kalong ban bam lani kamlong ban bam ngan ong ifi ga de par ngam kwa le chu sigitu ga jaka ga ba ngi bet kata bangi bet kata bam bet ban le kata bam bet kale fi ngim dan chu aga ba kum kata kaya ngi dan ga ya jong ga jingai wat le kwa yang wali mut bangan hikai fi banong kabet kata ngakwa pins nga pa ya ga nong rim jongga jaka ga babiang to ngine pe fi lada fin puli ya ka wai khot ngasat puli ni ga khot ka ba ong kumne na ka lunong ka ba khat lai lada fin puli na ga khot ka ba
kaba pra bat kaba kendai ka ong kumne jonggi Hebrew maaf ingat ke city jonggi Hebrew kalau nang kaba khat lai ke khat kaba pra bat kaba kendai ngam an pulih ka ong kumne uji sukres ulang ujo menin menta baca bam jukot kamu nda uji suwan jeng ni pertai udah ujo menin menta syagi babam jukot uji su ulang ujo ndalada ong ni kata kektian ong kumne wat sya ban rongno yepi dagi jingikai beper bat bakla siapa wat sya ban rongno yepi dagi jingikai beper bat bakla namar kalong kabamentoy ban penskem ya kadonun da kajing ai om dagi jingbam ha kiba kita kibayat haki kim shim mentoy nakwa nganda pensyahi gane fi hagane gapar wat sha ban rongno yepi dagi jingi kai prepare bat bakla ki kita gi jingi kai ka ongom ne namar kalong ka mentoy ban penskam ya ga do no dagi jingayai fi kadai ka mentoy ban penskam ya ga do no dagi jingayai om dagi jingbam walit penskam ya di bani penskam ya ga do no chofi dakka bam dakka bakiar bam kumta hendrai kabang akwa mentagisni ban hikai fi nagani ga khat kadai penskam ya ga do no daga jingaye ai baga do no chofi kan kam skam haga jingaye kam dai dakka jingbam udah ongkom no ong namar dan kiba sengapa kiba haba kibala yai aki kim shimentoy ke kita kiba yai aki kamat itu kiba hikai kiba yai benshua kiba yang biang kiba pensan biang ya kita kijingle manang kambit kata le ikai keleng kambit kum tambit ban bam tambit ban riam ta mbit ban mani kum tambit fi ni ayat de kata ka balang mbit ka bombit fi klem de tip ni slip de din ban ni poi biang shiga jingle jonga hukum ban ni kinria suki na ga jingaye kada no jingi ka klem scam shu aga jingaye ni poi shiga jaka ka bangi klumar namar balai ni pun scam mi gibre ni le ikai gibre kiar lut para khot geja mbet kata fi ni kiar ga dos niang don gi bakiar ga sha don gi bakiar mo ni kiar ladangan ong fi balai kiar kadaw kadai bakamlo asniu gi ong ta tongan ong fi badagisni da fi di ka mentakas kasniu barong itu apa ke sarkar Meghalaya baga bangidi kam da dai ba ujuhur bagi bam udah besneo ushwingam ubabi bam udah bami naga jaka ka bamlaw kal air ka bangi ring gede ka bamlaw baro la bangi perkhat baga ni gede ka bamlaw nama kiteru kimlaw nama gipensneo ngakwala na fi nilahap ban kialut baro bat kawai nganong ifi ladang isim bagalong pop kumnong ini paham ja kumnong ini paham baro kadai ga bamlaw nagataga daw siya nganong ifi wat nadu ani ga por batho e ga shiti jongge Hebrew ula daong nang niwa wat siya ba anrong no ifi de jikai ke ba per ba ge ba khala namar kamento ay ban penskam me ga do no jong pia ga jingaye oma ga jingba wat le yang hangta haga jaka ga babakla nakwa ba pinrung no chiga ni ga jingaye pi balai ka ong penskam ya ga do no ga jingaye nama balai ni don menta haga ya jong ga jingaye dengan sepen fi kat bangala menta ga singi kumu penskam tu iga bam ga di tamang kwa mangan penifi wat havo polu tho yau Timothy u ongum ne skap gan pulefi havo polu tho yau Timothy u penan kam daga ne ktien havo khat yu u shiga ne jing ya ma shiga ta jing u shiga jing kan tu ongum ne skap gan pulefi ya ne ktien ga jong twa
Wong kum ne ga shiti ga jong u ka ba ar ka jong Timothy ka jong Paul so Timothy ka lana ka ba ar ka de khat ka bin kong ong ma me na mar kata ku kon jong a to pen klan yala di ha ka jing ai ka ba au Chris Jesus fi ka tayen taye ge Hebrew ka ong pen scam ya ka do no ga jing ai o ma ga jing ba hang ni Paul tho yo Timothy ong pen klan yala di ga jing ai ka ba au Chris Jesus pi kata ga mga kwa ba pin perkhat ba hang no pi hikai ge brio aga no ko kompinge hang no pi pen scam melody hang no pi pen chai ngala ong if ba ga jing bam snow to shai ya ka jing ai ka wan ra ka jing ko aga jing shake replay ka pen po if ya ga jaka ga ba kim ga ba pim long man ne ge ru ba ka pen po if ru ba pim la setia ya ga ban job ya ga ne ge imlang salang na mar ba ge brio ge pech pi ge itiang ki itiang na bagi peche na mga papilit menyalap piklamelap siya iga jing ay iga jong play piklamelap siya iga gospel ga jong Jesus Christ piklamelap siya iga jing it ga jong play piklamelap siya iga taga jing crowd jong taga jing penim ga jong Jesus Christ iga pertay nilai yalap bet iga priyo iga ban le iga ban day ban ong bay kumne iga jing le kababit but day hang tangi pay haga jaka ga ba Pek ngini puli naga Bible, ngini puli ngini kapar. Nama kita ngi nongi kai mentagi ba, po ia ga jaka ga ba, nga kwa ngan ngan rai fi kala dan nado kapar jong Bible. Tang ngini puli kat to kat ni gidi khat aga ji dai ba jing bam. Nama nga kwa ba nga hikai ngini ba pindu shai. Nama nga ngayo iring ba biskulis kili ngini. Mbetche me ga taka ada har mbetche nga kwa mentagi singan pen ifi. Tang ngini puli naga shiti jong Paul shagi nongro. Kalenang kabakhat sao wong kumno tangini pulewa tupin shimlok kama tupin yalong paralok haladi yung ta ubalong tulat aga jingay wala nyo ba nyo ba tulat aga jingay upala nyo kantu ang tupin dan ka jingay day batki balay wong ta Henry yakabanya saat penrem yaga jingmat kendia jong u udah no priyo ubatalat haka jingay uya saat bet iya kata jing ban kendia nang ta kaktian kendia kamon ban kiar nang ta ban kiar kang ta ba katu babet ta wong no namar uway desgapay ni namar uway unget ba ubit ban bam yaki baro nakwa finda puli bahaya ka ba wong Paul may ba ang mga wong ni namar uway unget baubit banbam yaki baro Henry uta ubatlat ubam tang yaki juhur ubriyo ubaklan ka jingay ubit banbam yaki baro ubatlat ka jingay umsngola ban priang ban bam gitu to bam tang ujur ba taga ong pi mene bo wat ujur mendau la long pop ama ujur de badan dawai lo ting kwang ano fi kat kum kujing tho jong po lang ni ngala jukran pun ba gini menshua tinga wan ra biang gini ba kat kum kujing tell jong ka bible lang ni kalong ba uba klan jingay udah babit man ba mi ki baro baru batulat jingay umlong ba mi ki wa bam tang jur to wong yo tau batulat ke jingay walit nyo penyo bat yung tau ba klan jingay ru walit penram yo balay wong kum ni ngad ubabot me ubabam wat nyo penyo yo tau bam lemni me ubam wat penrem yung tawai babam namar ublay updiang yu melang uay ba mabishar yung syakri jong wepat halau kenrat iken uyang no kelan hari an peniyang yu uken namar ublay ulang bala an peniyang scam yu fiu ihang ne dan arjat kibriyo kiba syakri blay
da fikli nga kabit ne man bam gata kabit ne man bam gata hang ni ka ong ni ka ong namar uta uway unget ba ubit ban bam eki ay baro uwe pa uwe kamot kidan kibriyo kiba ka jinget jonki ka scam kim lele kidan ka jinget bagi bit ban bam mlele Redon ki wepat ki betulat ke jing nget jongki ki tulat ke jing tip lem nagi bam ke ki dan jing penram ngakwa kana fi da fitulat unta nai bam terkadang da fikli nga ka bit na man bam no snang da ka penram me pi ba pisngo bamla man bam no san nai bam kata ada mengakwa kana fi da ka penram me pi ka nai le ikai shi ke brio ngakwa ba bin snap yang ga ni por ngapen evi kat kum nang ni Bible uwe umbit man bam, uwe umbit man bam. Tama baro ar kidang di bapediangun kamat jauh belai. Tala na fikir, ay uwe belai na bilaban kiar. Na bilaban kiar kados nyang do. Kada nila kajong kajing ba. Tama subampi pada na kados ni, na kados masih bayo. Kakius ka kolesterol bayo, bipoisin siya ka bamdelo. Fi idan ki priyo ki ba, ang bit ito, na bit ito, na bam ado balapala. Ngakwa anong yung fiya gani kapar. Wat ka jaga ba bibam. Lala bibam palat, kaday ka pop ganito ko yung fiya. Na mga kajing lalat kadai ka pop nga nang fi. Nga kwa agani nga pop mga nang fi. Nga do was dang ka Bible kadai ka pop bam nga nito fi. Kadai haga bam be. Ka im ka haga bam be. Wa Adam haga bam be. Patay nga daw blay la niya agani ka bam. Wan ra iga jing IA. Mayamla shoot ka bam. What bam? Ya katahiw bam. But dia kata ka bam dia kata yap. But dia kata daw Jisu an sini ka percaya walam ya kajing IA. But ang polang ni ang meo bam wat niyo penyo to bam but meo bam wat niyo penyo to bam. Namaru blay upriang yu. Ngakwa bapin shy bahay gani. Mental singi slap ngan pulevi nagani kaktin ka jong blay. Ngini puli nang bakhat sao nagadakhat ka bakhat lai teta. Jong ginongro. Namagita wat ay bangin bishar siyo paraloghi. Haripin kamkut bishar ini. Ya kalam banampu ujing jintut ilaw para pangin. Lani nga dawan kalang. Natip biyang bat ngasngus kem daw Jisu botray. Saba mo. Natip biyang bat ngasngus kem daw Jisu ubotray. Bamdan ke ay kairu kabasang na ladehi. Tang yaw ta uban yaw sang ya ke eiru yaw taken ka sang sa perkhat hima pi kita kadakhat ngada kerpat ya pi papin slap ahay kita kadakhat nganda puli biang sujisin uang komne ngatip biang bat nas ngos kem mdai de ile ay daw Jisu ubaw try bamdan ke eiru ka basang na ladehi mdan ke eiru ka basang na ladehi. Tapi orang tumbet besang tu bas. Dan ke iru besang na ladihi. Sengap pangan da puli lot wang. Tang yau tahi ban yau sang ya ke iru yau taken ke sang. Lalu fil anyo bakam lau nai ba. Ada la fi soto bakam lai fi pengentang fi duai fi ai mo joblai. Ai mo blai ba lai. Pet ngan peni fi wang. Andrei la da pensel si yau tau para banget jomen am tai jing bam. Memya syukat bakum ke jing ye. Wat pencak no dai tai jing bam jome ku tau bana ka benta jong u Kristus la yap no nama kita tewat ai ban kan ban ye kata ka baha jong pi. Kani ke krane ke jing start. Ada way wan mo sekolah man bam de yo ibi bam. Tu tulat nak kejingan uang ani ngatan teriak skrisho iblay kan utai rudang bam tu te nai bam gani kata khmat jong nai peni nama bayo utut nak dan kejing start pet ngan peni fiang ni kani kan kita ibang kwa baga da pen shai bai fi uang namar kahima ko jong blay fiang uang kahima ko jong blay kamut kani kejing im kabangiyo baru Jesus kabangilarong siya ganige jingay kibangilarong siya hima ka jong play ha ganige patay yung nuno priyo pala padiang yung Jisu yung arong siya jingay but kahapo jang ganige hima ka jong play niya ton minta but uang kahima ka jong play kamlang ken kabayabam yadi
nga siya berkat bahaya ke beliau. Lada fialap ia ke hima ke jong play. Mana pilih yalap ia ke bam ke di, namar ke hima u play. Kam dai ke ya bam di. Pikir ke hima u play ke dan ke ubatai ni uang. Kadai ka ho. Ke jing isok. Ke jing kemen. Hau men sema ko. Baru udah orang kumna fikir uang uta uba syakri yu kres. Hagini ki ekeru. Ulang uba pensno bah yo play. Bat pala priang hun lagi beliau. Pim kwa pim syakri yo play kumta. Nah ini king kelang manin yalap ya ke ege. Yalap yu Jesus Christ. Keren yu Jesus. Ai ki beliau ke jing penem. Hikai ki begini ke lenti ke jong ke ketian ke jong play. Maki kin sesuatu ke ege badai ke ege bam day. Kano ke badai ban bam, kano ke bam day ban bam. Kano ke bangi day ban le, kano ke bangi day ban le. Kabakum no ke jinglang ni day ban long, kabakum no ke jinglang ke bangi day ban bread. Wali rahat tangi ke bam ke di. Namang irong mentah ke jing ayai. Nganda puli lut ege ni uang na ke bentang ke jing bam tuat lit no ege jing le ke jong play. Ki baro shisha ki long ki bakoi. Henry ka long ke basniu ke ni utau puriu ubabam daga jing tuat. Baro ke dega bakoi. Baro ke dega bakoi. Henry ka long ke basniu ke ni utau puriu ubabam daga jing sungot tuat. Kalau ngaba bahaken ia ga banom bam ia do lane banom di ia ga wai lane bam banom le ia eru da ga bo para banget chemel tut lane udah jin tut lane udah snotulat ai le ga ta la da don gi ba pet chepi kum ki nong yalam ten nai le ga kian pa ba yo ka pun tut ki ara ga jingi dei jopi hi baru play la da fidei mdan e ga ba sang de tang du ta ba nyo sang Payuang kumno. O madan ke jingai rikhop ye kala di khamar blai sok tau bampan ra melodi ye kata ka bau muncul. Makani ke kren ye jingai de shimat. Ri bam ba bim dan jipan ram de bim pi ka de ke kam shimat jofi. Baru wang kumno au ne Henry utau beslo arto tiem la dau bam la pen ram u na ba shim bam de ke jingai. Tika ik baro ka bam long na ke jingai kalong pop ke. Pi nga kwa fin kham shai kham snot ho igne namar kat kum kene ke kten ke jong play hingi la rong ke jinga ngem kwa chu gin chong ha gi jingle ka hu kum la ke bande ke hu kum ndan tu bala bande ka ta daw ngi yo ge jinga Nalangan puli fi nang ne gishtish ki kolosai. Snga ko ang no gishtish ki kolosai. Kala nang ba ar nangan puli ni kandiat. Hagani ko pa khat ba ar po ang. Lada pila yap no lemba lu kris na gidi jingi ka jong patay. Balay la ko ma imma ga patay. Pisha ira di niam girukom. Wat kata wat ma wat taba. Kibakum kita kin jatno aga bapendan kam. Kat bakum ka adong bat ki jing hikai ki brio. Kibakum kita kidan syaga jing kau nang start. Haga bamani kat baman. Haga jing slorit baga jing pencita melagamen. Hada kim long ye haga bele ga jing pensno bahai ga do. Ka jing long do ka de ga basnio. Nisu kiar penbani ki jing bam. Iki jing le ngakam dan jing ba de ruya. Lara fila yap no baru Chris. Uang kum no dekat ke ba kalau nang ba lai kalau sai ko brinko. Ona malala pemi pat ya fila baru Chris. Wan iki ba nang ba Chris dan usang ketiga man job lai. Wat mut brai iki ba kenda. Iki ni ke bu Quran ni ke brio ba bangila yap lem baru Chris bringi perkhat iki tagi iki ke ba kenda. Wat iki ba nang pun scammer dia ba kejingai. Ngada net bagat ni kejingi kai kan ya rap films. Fi depuis pulia ga bago. Pengan puli fi. Ka shiti ga jong Paul siki karen. Kala nang ka pra ngap kan puli. O hikai saya kan ni wa so. Wong kom ni. Wong tangan puli dekat ka pra kan dia. Wong Henry ka jingbam. Penyero yengi hakamat ublay. Yang tengi des ngokhain ba. Mangilalaban kaya gato, mangimbam si gato,
ngakwa ngan ong fi ong ka jingbam kampen ro ingi khmat ublai ngasgo sutunat ini bu om ni ladang ngim bam ru ngim du ai ladang ibam ru ngim sementoy ai ru ya ngakwa fin pulilot igni bawat ia ga ba kenya ga blai tau wat iga ba badana ga blai tau wa sopo wang bam del nai da kli tadang ngakwa fi ga ni por ba pide bin so hadukan no ga jingai iga krau ngan shu ong fi ga wai ga tien aga por chong ga hukum ubriu bakta iba pangyang thole la nyau sang yu kalau ga jing pang ibit wahapan shong la ga jong re ga por ga jong Jesus Christ habo wan ukta yo ba pangyang thole kanyang thole ga phet ka jing ai ka krau ya ga tai ga basang ka jing ai ka krau walit siya bakatai ka ba sang kan job ipi I can job da ka jing ai ga jong tuai ngan ong biang si jisen haka por jong ga hukum lada ubakhoy ukta yo bapang yang tole ukla bom khoy kat bawdaw jisu wan ukta yo bom khoy ukla khoy na mga jing khoy ibada no jisu gadan borban pen khoy yo ni bom khoy adwai mga gisngi mga jingait ka bapidan kanyara pipi bapinna banya chakman avinum ya shu ga ta ga bong kapit kambit nada ga tip lam jong fi ga pen ram nai ba ai ga bang kwa if you ga por ga dai nai pen ksan ni la dia ga ta nai pen ram ru ya ni no ka bang kwa ka dai ba pen scam la di ga chinga ye tip na balai bang hikai gum ni ngami kai shu ga ba mu di sngi ya na bang nga tip ti no play pe u ong no kadon ga jing maham na ga bible kadon ka jing maham fitip ka jing maham kawan no kawan no ni shakri jong play u khrang tawri hosto pol u khlam ongru ba u ong ma u men se ma khoy u ong ka ta ga de shit hi ga benung kong ka jong timothy ka bo tho sho timothy ka no ga sa u tho wa su pol ga ne fitip u ong no ong u men sim u ong shai wa de bo ong ma u ong u men sim jong play pitip u men sim u ong shai bahagia ki bakat do don ki ban hap no na ki jinge daga ba pen sha skor ki men sim shukor ba daga jing ki kai ki so daga jinge arsap ki brig bakran lam ler bala thang saw yi je tip lam jong ki kum do na saw ki ba dong ban shong kurim ba ki ba hukum man kin dia no na ki jing ba mi ki bo blay lo thau ken ban priang ki daga ba ai ngo ha kita ki ba nget ba ki ba tip ki jing shisha na ba jing thau play baro alang go ba ba mdani lu ye ga ba an kan tai no la da priang ki daga ba ai ngo na mala pen khoj ka daga ktinu play bat daga jing tu ai fitip alai ne hikai ne nam ji kai shu ni ga ba mu di na ba ngatip shai bo pol wang men se mo khoj ula da kren shai ba ki ya ki khat do ki nan ki briu ki ban pin sha skor ha ki jing hikai ki bi skor ngam kwa long nong hikai lam ler ngam kwa ngan hikai bakla ki briu ngam kwa ngan po isi ga jaka ka bangan adong ye ki briu gin shong kurem ngam kwa bangan po isi ga jaka bangan hikai ye ki briu gin kindia no na ki jing ba mi ki bu ble lo thau ken ye ga ban priang ki da ga ba ai ngo ba da ga bangai ya kita ki bangai ye ki jing shisha ngakwangan hikai ngadei unong hikai uba yang banyalap ye ga jinge ye ga jing ai ye ga jing krau jong ga jing yap jong jisu ba ye ga jing krau jong ga jing mi pat jong ngakwangan kreni kata ngakwangan kreni ka gospel ka ba pen imi ki brio ka ba hapo jong ka kadang ka jing keluat ke jing light duit ka pangila ia ka ban yaad ke jing em ka ba keman na ni ka pertai
Ngado bata gising kwa ngana fi ngana umbiang sejisian pun scam ya gado no jofi ya gajing ay unde ya gajing ba na ya ya kita nama kita gi ya menshua kim shimen to yang ba nget kini kala ya rap ya fi mabin snot na iklishu inga kampit ne na kwa ngana fi room shi gajing ay snap ini ba ngai kai I blame penchai fi ngado bata gising try na ay mo i play ba may kai ngi gini nga ay mo palat ba mawan rat ingi manginyo rung siya gani gajing ay kepada kat gajing ay try penlang ni manginyo isay kedara gani mangin lapan siya kari ne aga keteng gedong jisu wana laso amen ko blame ko kui fi ko blame